ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission menta. Ti dak jingkali menta kalong de hok pleng. Bangim semlayo su lanu nuru yuk inline permit de hok pleng. Baka sarkar kam semla pantri kam yuk MRSA nomor wat yuk exting lob don lupa daki post ne mansuar ko ong kim don daki an. Tengen kmi lenti yu bingit sayo to ka ALP. Ngan kmi lenti kum no ba ya tak MRSA pantri kam. Upat baru ham bu jingkali ya kene sarkar menta. Ri tanggawai ki kalong ba upat ba haba ujiet ekonomi kemat ban pak sekretariat ukram jiet ban pendam yiki an ujiet ban penem ban klan yiki an ban yada ya jenglong kerpang jong kejat meri jong kejalai prokoi Hadin bu menteri rang ba ke jela ukon ra ke sangma ulang ba omdan kam work permit bat bagi seng balang kim don bor banit khenra kot khenrasla yakinong bela ba jela u president rang ba jong khasi students union usamla lambok starwell marngar ula ther kella ya ukon ran dak baong bakani ka sarkar ko minta klade ban skole ran namar ba kamla ban pintre kam wat ikian kibladan luparu nak benta ginong bela ba jela Usamla lambok uloong bakam de ka kamram jong giseng bahalang banlit khenra kot khenrasla iki barjela ndiki hab bande namar ba sarkar ka thya thai balada ap ya ka sarkar ka jai bindre kan cha tilap haki bre ki buan poiwir nabar ki batang ki epic ru kimdan Halo ka jing sha kem jung president ka KSU no thamai circle Usamla lambok uloong bakani kam de ka jing the umpja jong ka sarkar hendre ka de ka jing ai ding ya ka KSU batang ni shakman uloong ba ka KSU kanang pinjur shu ik jing khenra nong bela barjela hakleng kanang ba shillong badhagi district beper haswa mengan sa ken halai halor ka ik statement ka ba hu menteri rang ba sukar jalang iula permi menen kasngi ngan supan kemau yar matpatai ki pardok pasna makeleng jong beri nyutrap maksin jam baki su kasyam yani kenti kalong banyai pen sngau banyai pen kemau sarkar bangidan kam ki an ki banya da jengrung jemi jung beri na bar bo jala jungi nilas dang ni kini kam na dukan tu tarik hakbangi labu ya ka khendop ban talasi ya ki beri berung bemi bo jala jungi henti bo temri boy Kalish pentang kebangi pen kenmauru sarkar dia ba nadu arjar kat khandai trek juno pra ka sarkar jala lapas to resolution pan pentri kam ka LP henrei hadu mta ka sarkar dia kadang pulisa kam pentang ka baar ka bangi kwa pen kenmau sarkar galong ba nadu arjar khan reu ngi ladon la jong ka an jong ka sarkar jalahi ka bangi tip kum ka MRSC Henry ngimla bantip na kidaw kibakumno i bela syu yaknyat harum machneng spang so governor spang sarkar dia taka anyu ka jalaru hakaba sipor sarkar la deb ban identify jan hadu ka pratli ki cakap panyeng te khadop rung khadop mi hapo jong ka bri nyu trep Henry ngipsim lo i ba tang kwe khadop ru kayeng laisnem man chwa ka sarkar kala pli pajba ngatrapin saki pi wat ki kubar barem so I bakal khap rebon ti po umling kabai ai kreteng ka facilitation center kaban ki bari gu bandung jalak ha ban register sang tu hadin nung tu wan ka klam covid bat ka klam kelapan ban kum khodok covid bat mentale kla ying ja ti kini ki dak jingkli ki bangi hab ban bu jingkli sarkar kan le ayu kini ki an ba don lupa ti ka jingsim ka ski isu kini senjam kalong kadek sipenta jong ka phase 1 jong jiki jongi baka sarkar ka haban pendep la jong kamram ka haban le la jong kamram kum jin wa jong pai ba bat kum chi anglut jong ka jai ban ri jong jalab ngin don ki an ki baklan ki snat te kam ba per jong ka seng ki la pendep la jong kamram ban let khanra yi ki briu chakatre ba per la ki don em ki kot ki slag ba biang la ki la apply ni em ye ta ka work permit pengitip kum ke interstate bukan ak hat kendai spa nya bukan dai kalau badan ke jing men
hau arjar khawai bat la notify hak arpopra trik jung Julai arjar khawai la dengan bakala bat la don tu ki rule nanti kendon ba kinu kinong trai baban na sabar jala ki haban biang ki kot kisla ki haban don ye ke police verification nak tu ke jala maki kiwan tu ke district makiwan bat kisa apply ta ke work permit ngem semla ong ba ni khangdam ye ki beri wan trai jala jungi hinri ong dei banjat ka kum ka ai te hinri nyuma menen ngi sui ke tu ke statement ka ba ada menteri rang ba ong ba kam semla don ko mak ta ke work permit ka work permit ka ke tin langkot ndai ke interstate migrants workmen act ka kandai spa nyu kandai te ka jingkeli menta kalong lada gi an ba don lupa ru ka sarkar ong kimdon ka an te kejingkeli menta kalong haba ki don po sekretariat kin thau ki an ki pen khen ki an ki pendam ki an te la ka menteri no ba ong ba kani ka work permit kam don nadu menu la notify la permi jing tho notification ba ong ba la pendam je kena work permit ni kwa ban sai kata bat ka epat ta ka an ke ban mi bujili hajka ju ko kham khlanya work permit te henrai ka jingkran menteri ba ong ngimdon ye kenu authority ban check ngim dei ka sarkar ngi dei tang ki sakri ja ka ta mon subhan nam ta ka jing song sangan jo ka jat ben reu henrai ka jing yai kuman bat ka jing mutlop jong ka sarkar ka bari hok ban pendep ya ta kamram ka pelong pat ngi ban hiar samadan ban step in nam ta ban pendep la jong ka kamram sarkar ka demis ngorem kan lada ka sarkar hi ka badon la jong ka department ban le ni ka kam kim le ngan supan kan mau ba ho arja ka wai hapor wan ra ka amendment jok ka work permit ka labor department to por kelap grid iki post la ngam bakla kom live fulai duk live kandai tadi kita ki labor inspector ki hab ban le training ka jingkeli mta ki ja sai kita atau ka sarkar ka lapan ko bor na ki kum kene ka an ka de bele kadai kamram sarkar ni sya ban le kendang haman ki jaka ban ditek hari ko mengilap ba hak jingyat lenti ki ski je khandra ba fair om dei tang ba kim don ki kot kisla om dei tang ba kim don ye ta work permit ndai ki dondu wat tang iwat ki bom dondu wat tang ka ipek lu kim don tehni udak jingkeli kilong laki dei ne am ki nong chong snong ba pura jogari India kasi e klah trikam wei bla ban tip hakadur hakaserngi jong ki nong trei blasngi ki wan ban rung ki wan buhai snong sine po ka jala jong ma ban tip kata dang sen PE ba por bong ru andrumut ikhar bang lalai okem segi bom jo okem hato ka sarkar ka kayu imo kita idak jengma tinaliang hi jong ka seng nginam pensngap ya kita ke jengkren sarkar ngin pendep la ke jong kamram ringi skwa ban ong sarkar ba pide mis ngorem bangi layarap ban pentrikam mangi ya ka an baka sarkar kan pentrikam tinganget buat upat bar uyu isai buat usuthu ikani kamdei be ong ba ngikwa es kaburam ban leit penthut yang ta jingtrai ta project ba fair sarkar mono bam kwa et karoi kapar mono bam kwa et development ba fair activities ba fair bandan po jala borok ba ya kwa kata hanrei kam sumut pat kinong trai kin surong long lan kap kimon yul se kin son don ginu nu jingjia ki ba nginam la ban priang ban la sotna po ka jala jungi kam tam kan ka perthai sniu ka ba ap thap nu ru kum nu penjat pen perawat ka jala ru kam tam ban kni ya ka hok long tra jungi trai terbeluk ngasngau ba kadai kamram jungi kum kisamla banyada ya kata telar ka sarkar ka ong ba kham ai bor kham li pan bor ru sarkar rai ngisdon ka jing sukhia na masi ngidon ka jingkit khli telar ka sarkar ka ong yam ai bor ru to le no kan ngisirap lang mangiru le no do jong hakam na ladi ru phemle ta persang ban kesuthia ngi sarkar ong kini gile kami an kimdon hok wiru tar ngimdon hok ban yada kari le jong li khatong li hok ma bali yada kas ya jala asam ya ka nomba dari ngidon hok ban yada ya kendo ko siap le jong jenglong tra jong le jong katang ka bang naliang juga seng ngikwa ban kren ka basai bat ngi iru kadon ka jing keno ka baong habingilit talasi le check the work permit kadon jing pharep badon ka jing takti kanjat jing sho ngasong bitu boro di tang jing kwa tho bria jing ya lenti kan movement jo ke issue ni klem lek bat git khot klem lek nam ta ban yu di sho breu
kilet namta ban pentrikam ya ka an ya ka ba ka sarkar ka sumlale ba ka set senduk sa am talai photali kisnam na ka por ka chung khanra work permit kam lei tang nek sen jam menta la bun tali kisnam om lei tang ka ki issue wat ki bi steng balang ki check wat ki snong ki thau ki check wat ki steng tamla ha snong thau ki yapan ki kot kisla ti ka sarkar ka dim sungram kan kita ginong tay sarkar kilon cai ka le yu sarkar ka song pos ke terian kita gibor an gele yu hato ka sarkar kam sam ai mo kan kanunu direction ya kita gi badan ka bor jok an bakin pendap dari jong kamram kani ka pen I ka jing ka total failure jong government haba kala baklahi kam leri menteri kam mentah sedang ban geno ban parap na kunikum tai hindai na kaliang jong ki sui ngenya chakma ya ka I kamram ngide pendap om nam ta kanunu ka jing Sengoburam yanu rino hendrai namta ngi soto sai ba ngi haban pikir bat ngi hap parking yo le se langba ki di ki ibor khat yo kan jialong dak wei par chik sneu namar ngan pan kamau ki history ai belai kala jia utma khat pras pa ap khundai ka sauter ko yong pur terusing langba ki nong trai surok taki ka kerteng dong taki lebor wan ter bat ki spai ki swar jong skar pareng to por Tinga ngau ba kani history kam ngim dei ban klan wat sem ong hakani ka juk chungi ru kalong song suk song sangai hinrai langba gini ki ibur khat ngi iba kasmi bon ba ki e namar hakapor be dang trai ya kani ka surok sulong no ston turaru kala je tang kan si ba nong trai jono company kidnap yo khna kan thai nang tipo kan si balalap sulu bihar tes ka nong trai ta ki chat yes kum ta kan jia te langba kita ngi ong ba Kinong tray baban tray siya ke jala jongi. Radai wan nong tray jong ka company nong tray jong nu ki kontraktor ru ngasngo ba ki hap ban biang ki kot kisla ki hap ban biang ka police verification na ka jaka bagi wan bat ka juga por ki hap ban apply ka work permit. Bat ka deiru ka kamram jong ka ta company wara nong tray bat ka deiru ka kamram jong ta kontraktor u hap ban sim le jong ba kli le jong nong tray ba hap ban pendon ka work permit. Ngin ye peteng ngedem song thaj kajing wan steng senyam na miet yu presiden jong thama sarkalu jupo de sports kita jong CEC ngasngau ba kritang ka but ban penting ban semiet kajing kli gilong da pikwa ban kli jing kli yu breu play tan yu breu steng senya pitrit jingi kum ta kile no kani kam dei ba ong ka the om paja ada kana aiding tilo sarkar ko ban kem gilong welcome ya kata handai kongsan kalong kale yu buat ke sarkar itu ki nok trai ki wan rumbi anj po ka jala jungi kat ngut ke sarkar kala kem kat ngut ke sarkar kala pen sistem kat ngut ke kontraktor ba sarkar ka kala sim action ya ki bom but kat kum ka an baladan po ka state ka pat po jala jungi kata ka jengkeli ki isu ki bala sartap le ki babon ki ba ngira jupen snow na ka por sport ka sarkar kajing keli kong sarkar ka le yu kita isu ki ba na liang juga seng ngila pan snow da photali kisna te ba kita gini ki piong kani ka kajing khanra mandir khanra barjalaru kamne ki isu bathamai kali ka isu kami kran spang kata ka influx ka isu barami kami ya kran ka bangi hap ban pan kamau ka por sarkar te ladangim ya pan kamau iba sarkar kale mala bat ka snap kuman wat je ka an don lupa ong kamdon te dak jingkeli menta kalong de hok pleng bangim semlayo su lanu nuru yuk inline permit de hok pleng baka sarkar kam semla pentri kam yuk MRSA nomor wat ki extinguish don lupa de ki post ne mansuar ko ong kimdon te ki an tengen kmi lenti yu bing sayo to ALP en kmi lenti kum no ba ya ta MRSA kan tri kam upat baru ham bu jingkeli ya kene sarkar menta ritang gawai ki kalong ba upat ba haba ujiet ekonomi khmat an pha sekretariat ukram jiet ban pendam ki an ujiet ban pen im ban klan ki an ban yada ya jenglong gerpang jong ka jaj meri jong ka jalai pro koi